Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ginong kersan jong unongsan hima. Mai Christensen, bat kini gidi kubor bakongsan jong katayo. Kawai galong kami ya kabala tip kerteng kum ka pres kila suciang la suba bakala syap niap dusman ha kibriu ki bana Bangladesh. Kani kala jam ha kala asni ublei katayo ha kapor kumba kharbe baji min stem ha dona skor. Kani galong kami kadon armut ki khun bat kadei ga baju khayi lingba ki jaka khapon ni border. Kadkung ka khubor bala yolom ni ki pulet ka East Janja Hills min ha ka sngi baar long ba min ha kala asni ublei kate galong kami kala lech lingkha ndai ka klamwan phai shu shalayeng. Hadian baka klamwan pa yeng ke nong snong kila subas niyo. Namar kata kila penong ke jingwat snong syaki benta badan ke lingka jong ketika long kemie bat kila lapen ban da ka met yap jong ka ha ka ba la suba bakla sya penyam. Kipulet kila ong baka jaka bala lap ya ka met ke jingai satang kumba san pau hadu shispa meter na kaput Bangladesh. Kadkum ke jingi thu jong kitrai snong kani ka long kemie lambat ukun cenrang kila mi ban ya da ka kejat hadu banda poi ha ka we ke yeng trap ka ba ketika long kemie ke ju syong than. Henry uniu kun jeng kau lo ong yala ka kemi bakan syong shipang bat mau le wat lenti ban pen poi gi mar Henry hadien bo lawan pai sha ka ju ka jakau la shem pen ban baka kemi jong u kala thia ling katar Ramadan haringkat ka jing ling kin jong ka snam ha ka bakum gani ka por lo ong bau ni ukun la pertalen nyar bat mare ban pertabrio bat nak leng nong syong snong ru ki lawan poi bran ha ka bala lap ya ka met jong ka lamat dusman da ka wat ya ka dur khmat bat nak ki kti ki kejat lingkhot Shosho kani ka jingjia sya penyap jo kani ka long kemi kala jah khaput ke India bat Bangladesh kata ka jingjingai ka batang komba arkenta lenti nasionong donaskur Kasamla Stella Khosngi kala yo ban ra ya kana Miss Meghalaya Rajar Arpulai kan ba kasamla Angelina Jackson kala yo ban ra ya kana la adu Miss Teen Meghalaya Rajar Arpulai Ya ketika rensan ya kop thai bhabri ko ba ipu ipieng bat shongkun ya ka bala tip kom ka Miss Meghalaya bat ka Miss Teen Meghalaya Rajar Arpulai lapin kot no ha ka si sajan ka bala pelong ha ususu tham auditorium Napdeng ki khat khandai ngot kina yakun nak leng ka jela ka samla Stella Khosngi kala yo ban ra ya ka nam la adu Miss Meghalaya Rajar Arpulai haringkat ka song pisa ka ba silak tingkah Haga first runner up jong ka Miss Meghalaya Rajar Arpulai la yo ra da kasamla last miker dekhar kat ba ha ka second runner up la yo ra da kasamla Sunny Jai Cream ha ka liang ka Miss Teen Meghalaya kila don khat prangut kinong yakun ha ka ba kasamla Angelina Jackson ka bang khat prasnem karata la yo ra ya ka nam ladu kom ka Miss Teen Meghalaya Rajar Arpulai haringkat ka song pisa ka ba athusan najar tingkah Dinong syong snong jong karingi shalong ha ka khat ar tarik unai lur Rajar Arpulai gilayami pat ba ada ka jingelam unomi khmat ka nongkram constituency ba aden melawa sayomat banet pensange ya ka jingtre tamput jong kisipai Indian Air Force ha ulum shalong ka badang ha papo ka dorbar snong ringi shalong Kisipai Air Force kila sedang berkentur put dah kebab penyang payah syabar ke kerdop jong kete ke ketem sipai bat halor kani ke jingle usipai Air Force kinong syong snong kila ujor shoba arden basayomat bentuk klar bat dia rap lem ban ya kran ya kani ke jingle kisipai bat komta na kala ba arden ulalet ban lumlangi kinong syong snong menit dawa ban pensange shisendan haga jingle kran uba arden bat kisipai na kala wing commando la kular shoba arden ban pensange no shwaya kete ke jingtre Ginong syong snong ka snong lau kla maulong kila yo ban pelat im ya kawi ka kena skul ka ba syong kelas 9 hadin bakala kum sentut sya ka wa duit namar ka jingbam scam ki mau kendon ki belasna ban jam na siliang sya siliang ka wa bat kani kala jam ha ka khat ar tarik mentau benai ha ka por kendai beji men step kani ka kena skul ka dina ka snong lat diker henrei namar ka jingjingai palat ban ya lingba ka jingkiem komta ginong rap bat ki kena skol haba ki let shalau khla maulong kila shujam na kani ka wa ka ba shubu de ki mau kendon haba penti kena ya kani la yo man ya kren bat urang ba snong ka lau khla maulong uba swat charlen mar banyang uba la ya thu ba hadien kani ka kena kala sya rong ha ka wa kala sakut ha wei umau bat ki basat jan jo kani ka wa kila perta ban yeng bet hajrong umau khanang banum sya rong ha ka wa Ulai thu ru ba dei ha kani ka por kinong syong snong ka lau khla maulong kila let ban pelat em ya kani ka khana skul ha ka wei ka video ka bla sapriang bah kiran san social media ka bla ja ka State Bank of India Ranikor branch man ha ka khat sau tarik unai lur Rajar Arpulai ha ka bala ui ba de ki spa ngot ki pat ba mar simply ka bank ha ka por ba shipo ba JAA min stem
kila ya mare banya thnyan ban yo rung sapo jong kate ka bang kani ka jing mare la I thek kum ka jing ya kani tiket ha ki cinema bala yu iru bakala don ka jing or jong ki long kami ba ka jing ya khanyan ka bala ban wan ra ru ya ka jing man saw bat ka ba kham so sen e shu shu ka long ba ye ki long kami ki ba armen bat ki ba ye ki khon ha ka ba kim not ban tur sapo kani ka bang lai thu ba kum gini ki jing ja ki la ja bun sien ha po kani ka bang Kadao baro kadai namar ka jingduna e ki dong tre hapo kani ka jaka kin show pisa haga babun sin ki patba ki haban let phai thli shala ki ye ki bullet ki is jan tel sa ka si tho ding ki la yo ban kem noi arun ki brio haringat udrok heroin uba shong dor hadu sun point sun kulur tingka kini ki armo la tep kerteng Lawrence Zoman puya lai po arsnyam kerta uba shong basa ha Assam bazar Shillong badu lalma sawa lai pun rius nam kerta uba na kejela Mizoram Hau kru khubor USP ki is Jant Hills Ujakpal Singh Danwa ulai tho bahadian ke jingyo jing tip makila dan ki bri bawan de ki kali kamai ki bakit yu mar BI ki pulet ka anti narcotics task force haringkat ki nong trai ko ter a check gate bat ki pulet ka thanat clearian habo ka jingya lamu additional superintendent of police ke is Jant Hills uba banrap lang jerwa MPS Kila penong kajing upshirap hanong sning bat kila yo ban bat artili ki kali kamai sumo ki badan ki registration number ML not san M iwe san khandai nyong bat MZ not iwe K lai pra nyu R bat ha kajing khan ra la lap yu drop badan ki kajing kya ka ba san spa khan riu pon saw lai gram komta ki pulet kila ai ra ka eja har hapo ki kendon jaka NDPS Act bat penrong ki ni ki arngot hapo thanat clearian bat kajing thwat ki we ki badan kti karang ya chakman Kaseng samla dorbar snong jayaw lat dom ha gajan mit joka khat santrik unai luar ara jarar pulai kila yo ban bat ya nyongot ki khana ki bla sha bu dien bha ha gajing pher rukom ya rukom yeng jongki nai jayaw lum batemon Kaseng samla dorbar jayaw lat dom kila yo ban bat iki ki khana adien ba kila pet benya bat bu dien bha ya rukom le rukom wan jongki na kate ga jo ga jaka namar ga jinglong pher ha ga yat ka yeng bat kumta ka snong kala bat ya ka we ka skuti bat hadir pan saya henriu ngot ki we pan Nagliang kasnong kala pentep siya katanat pulit na kabantaban ni yang jing talasi bat ha kajing ekran bu ba SB karbangar urang ba snong kajayaw lat dom ubat ladan la ketika jaka ha kajing sakhi ban talasi bat ki pulit ya kitiki khna ulai thu ba kitiki khna ki dei na po kathan maulai bat ha kajing talasi lalap ya ki bilar baret bat utharnya inject haringkat kapisa na po ka skuti bat ki pulit kilara no ya kitiki khna ban penlong kajing tokin Pada kitu ki khubor para lok na po siya kabakot kat ngini syam yang syam teo ha gajuk kasni ku bless you